Na kabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublai phi baro kini kilong ki khubor bamta kasni. Ka jingpen na halor ka jing thombor jing kile no hapahalgam ki shipai duriau kidang pelong ye ki jing hikai haduriau Arabia ki ling thma kidang penkre persha ki kambam jujia hapneng ka jing kmi lenti ka banangkiu halor ka jing sha thombor hapahalgam. Layo thu ba umentri rang ba du kari Narendra Modi ula ailat ki shipai bantri kampura bantip ya kapor ki thong bat ki rukam yale persha ya ka Pakistan. Ha ka jing yalang bala kli du bat umentri kamyadari Rajnath Singh ka NSE Ajit Doval uhe du jongkatnat kampo ying u General Anil Chauhan bar ki he shipai duriau bat shipai sun ula penpau ya ka jing shania akabapura ha ka jing na jong ki shipai bat pentikna ya ka jing kershan sanhima sima kabapura na ka benta ka nugu kam ka badon kam. Hadin ke jing syak thombor jung ki le no apa halgam ka bala penyam ya ki arpnriungut ki briu ki ba khambun ki nong jung okai perthei ka sarkar India kala penjur ki jing persyang ha kaliang ke jing yada ke jing tokit ba ke jing yadei ha gani ka sngi UR Union Home Secretary u Govin Mohan ulayalam ya ke jing yalang ka ba he ba ki he officer na ki shipai BSF NSG Assam Rifles bar ki wi kitnat ban bishar bnya ka jing long jingman kitnat tokit jengkari NIA kalashim khia tikna ye ka jing tokit da ka pha iki kinhun sha anat nak ban shnabiang ye ki jingja ban ithu iki basuba bat banum ye ki sakhi sabun hapneng ki jing ki bala nangjur ka India kala pensang ye no ye ka jing yate kular jong ki Indus Water Treaty bat ka Pakistan bat batha kan mi no ya baro kinong Pakistan claim ki visa bajrong ne ki visa diplomatic apo ka arknai trek Narendra Modi menteri rang badu ula kular ban pengat haka an ye ki badon ketika kam thombor kajing yalang jong baru kisang balang kala penpau kajing kershan kabaya teli na kabenta kajing kentho kabaskem kabapin i kajing nong kawai kakenhun san perthei persha ki kamle no bar kajing ne don bor shabarpur